Block Development Officer, Jong Mawphor CNR Blanc, Uba ai lau rin yang MCS, kumu kongsan, ula pen kan maawi ki Khynnah Skul, baki day banlong ki bateri Shitom, ha ki jing pulie, ha Ryngkat, da ka Jingïatreilang bat ki Nonghikai, bat da kata kin kermen scam, bakin sami ki Khynnah Skul, ki ba start, ki banlong kum ki khubor, ba pynphriang ya ka Skul, ya ka shnong, ba dia kata ni baro ka way. Ya kitay ki jingkran ula pen kan mau ha ka program jong ka jingple ya ki lai tili ki jingtay na ka benta ka thong Nongba government LP school ba labating ka na ka scheme PMAAGY arhajar arpulai arhajar arpsaw ha ka mang tingka ka ba arpolak tingka na ka benta banshna ya ka yeng shadja ki jaka let shabar ya ka jingker kenro ban ya ka gallery jong ka thong Nongba government LP school ha ka ni ka sngi la sakhiru da ka jingdon lang uba kitbor lang nongrem uba day mentri shnong thong ki Nonghikai ki Khynnah Skul bat ki riew ba jong ka shnong thong Southwest Khasi District. Lo lama tau lama urai. Apa kali? Kami sekitar tim ngai khlieh ya ki nongkikam jong ka VC naduh sekretari bat ya ka tim barawai Ryngkat ya ka school management ke malala bat pendap hok ya kini kijing Trei ke ba ngali ikat ni lala ya kan pendap ya kini kijing Trei kiba nongsynshar kijing dongkam nam ta jong ka school bat pang jong pi ki happy baret ki bat ban pule ha ka school ti ha ka por ngam kwa ya ka ban keren jerong dari section ngap priang subhai pi paro ha ka step ti sisndon ha ka por ngin yo ya ka jing keren nengkot ha swa bangin ning ai khlieh ya ki secretary shnong ki executive member jong shnong ki managing committee jong school ki Nonghikai school ki Khynnah boro ki baidan lang ne ani ka sngi bangiyo ban play ki building ki gallery bat ki toilet ki bala batai mena te kalong ka jing tnad ba ni ban rung bat yo yang ne ba menta shisha kan ya school kum long su kum chwa kalong perfect la ila download baro ka ba ngi jukwa man la school ke bandan ki kitchen garden ne la yo kitchen garden lu te mene ngata yeng ne na pet ni Khynnah ba kelas nai ni ki jaka yeng mo la ka jong kan Mawphor dangrit msangi yeng lang ya nyat iwe te ke ba school jong ki long ka wi ka ba ladan kata kelas na lupa mo la long discipline ka yeng la ka jong ka i te kendiat pam gini ki Khynnah le si ki batang kuliah ne kalau ke jingkut khu Khynnah la yo ban concentrate ha jing kuliah ke jong ki ban kuliah bha mar ke badan kam ki Khynnah kalau ke Trei Shitom bat kan mau ba ban man ka por ban lek school mo ka ban kam en school ade kita ka jingya itu ka jingya long ka way kum ki nong shnong jong shnong kan mau ba bun sien hi dengila he ala san ni lech no shnaru ikan mau ne yakan du para bai kuliah lang ada itu ye tnad ban kuliah lang radio school ya kan ye ka way ka school ka campus ba ailat epi ba punya bil punya dan kata ka jingade ka jingit ibe ye para na school bat kum ki nong shnong ka ju ka poru kalong ka way ka benta ba phiyo hi dia kata ka jingnang ci start ban kuliah khamha nang ba nai ni school kat nai ka jingdan jong school so ki hadian abut ndei gai dong ra ong tang ya ka school building ban ni menta ndei ka jing nai jong ne ka snong ka bala panmi ke Khynnah nang ne ya pau ka dian habut ha ki jiang lo pher ke ni gerti te strat cibun ban dan menta hang ne baro ge dan hang ne ngayo kat ke tempat dan lang ne kalong ge ku ya snong kalong ka jing strat ini baro beli ban la dan ini ke building ke babiang bat Khynnah ruang nget banone smat ke kuliah ke tiu jong kiru kanang ya shemphang bat kanang ku ke tang ini kentien blai shibut